Myntri katana ka kot ka khia ka jila uba Alexander lalu hek ha kasngi ningkong oleh kendu ia Myntri bathamai katana ka kot ka khia jong ka sorkar pdeng mansuk mandavia hanong ba Delhi ban pan jingiarap na ka sorkar pdeng na ka benta banang pynkhlaiñ ya ka jaka sumar ha ka jila hagani ka jing kendu uba hek ula yo ruban batai shu Myntri ka sorkar pdeng ya ka jinglong jingman ka klam covid ha po ka jila Uba hek ula pan jing rap pisak nang ban yo pin biang lut ikitia jing sumar sabarok ki jaka ai jing sumar jong ka jela nadu sor hadu nang kendong. Nalor kani ula ya keren bat pin kan mauru ya ka jing pin slam jong ka sorkar pdeng ban thung yo director bapura but board of director governing body ha negrims Shillong. Ula ai jing mudru ban ai bha puli doctor ikin Meghalaya negrims bat kumjuru ban thung bun ki doctor specialist na ka benta ka jing mentoi ki pat ba ka jela bat kani ka thain chatai la mingi ka ri India hi barak kawai. Na kaliang Myntri ka sorkar pdeng ula kular bani rap pisai ka sorkar jela bat kumjuru ban tokit halor ka jing pen slam ban thung yu director bapura bat ya ka board of director of the governing body ha negrims. Hagani ka sngi uba AL hek ula ikenduru ya bun ki Myntri bathamai jong ka sorkar pdeng kintup ya uriji ju nalor kiwi kiwi. Sir, mask. Okay. Congratulations, sir, for your segment. Thank you. God bless you.